Kani ka All India Radio Shillong ka kuboran pulia phid ai merino kunti walang. Kimat ki bakong sanjong ka kubor mentang step. Ka sarkar India kladap ai hadu news pak hatwai tali ki jing terwa ban penmi ya ki community radio station ki pathamai hakalengari. Ya ki ka North East Students Organization NESO ban persya juri ya ka Citizenship Amendment Bill. Penkenmau biang ke sarkar ya ki pat nongsong shnong ka jilla baki laban pensngau ya ki jong jing lingba ka number WhatsApp ka bala bo kerpang na ka benta kani ka kam. Ki khubor ki babnya. Ka sarkar India min ka sngi ka ong bala dep ai hadu news pa khatwai tali ki jing terwa ban penmi ki community radio station ha ka ri barok away. Ya kani le thoru menteri katanat pathai khubor ka sarkar India Prakash Javadekar ha ka yin bar thau an Rajya Sabha. Uang bala pha ya saus pa shpotli ki jing terwa shaki NGO shis pa andropulai tli shaki school ai jing hikai shis pa arpoi tli shaki tanat sarkar bat sakhat artli pat shaki weki sing u Javadekar ulai thoru ba ki don ars pa nyopulai tli ki community radio station ki batrai kam hakal lengkeri haba shimjing ken hadu ka live hui tri urisau ar hajar khat kendai Bontli ki seng samla pulia lembat ki wei ki kenhon hapo jong ka lama North East Students Organization NESO kila penong ya ka jinga ki ban persya jori ya ka Citizenship Amendment Bill CAB ha Meghalaya. Da ka wei ka sur ki rekhot jong ki seng kila pertajam ban penpau baki persya ya ka CAB bat ya ka jing penong biang ya ka bill banya tai ha ka yeng darbar thawan. Ya ka jinga ki da ka bayeng persya la penlong hakmat jong ka additional secretariat min kesngi ki belai shimenta ha ka te ka jinga ki kentop ya ka Khasi Students Union KSU ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Achik Youth Welfare Organization AYWO Shillong Social Culture Asmis Students Association ka Tripura Students Federation Karbi Students Association, Arunachal Students Union, Shillong Manipuri Students Union, but ka all Khasi Hills Achik Federation, but kiwe. Ka Arunachal Pradesh, ya ka kaiphat bala penmi da ka Consultative Committee halor ka Citizenship Amendment Bill, ya ka balalam khamat da menteri ki kampo yeng ka sarkar jilla Obama Felix la Aisha ka sarkar jilla ha ka jingelang jo ka kanhon menteri minnin ka sngi ha Itanagar namar ba ka CAB gari ka mat ka ba khamkhia ka kanhon menteri ka la shime ka rai ban ra ya ka jingekran ya phliu jingmut sabat ki wei ki kanhon bat haden jo ka jingekran ansar ra ya ki jing ai jingmut shakatanat ki kampo yeng ka sarkar India ya kata ka jingalang ansa penlong lasai ka sngi hadorji khandu auditorium katkum ka kaiphat bala ai da ka consultative committee la panshai ba haki sandali ki jingalang gi bala la penlong bon naki nongkit kam jing ki seng bar ki wei ki reu pau khman ki la pen pau ka jing sngus ir ba ka jing pentre kam ya ka CAB kan sa penkaladur ya ka jilla Arunachal Pradesh Ya ka Chief Minister's WhatsApp Public Grievance Redress Mechanism CMWPGRM la pli mentausnem banai lat ikipat ba bakin pensngau ya ka jing ka baki kendu bat bakin yo ya ka jingirap nadu na tebihan ha ka ba an la ruan pentikina ba ka poi sha ka jing tip jang sarkar WhatsApp number uday plus khandai we khandai saw lai nriu lai kendai saw lai hendriu lai bat nakapor shakapor la yo iki jing ujor ki babonjat ha uteu number na Kalenki district jongga jala Meghalaya wala kata gidang dondu shibun ki wei par ki nongsong snong ki bampat tip satya ya katika lat namar kata la sngudon kam ban pentip biang sasisien baki nongsong snong ka jala ki la ban penon kam ya uteu number ban pensngau ya ki no ki jing ki baki kendo limne sami ki jing tip ni jing ai jing mon ki baki sngudi ban ai shaka sarkar ya kanila pensngau na daw under secretary wapet ya ka office trekam jo menteri rangba ka Meghalaya ngin ombiang hangni number uday plus khandai iwe khandai saw lai ndriu lai khandai saw lai ndriu lai kani ku khubor ka wanshapi na ka All India Radio Shillong u Justice Sharat Arvind Bobde ula bamsmai minnin kasi ku Chief Justice ubathamai bat ubasaw hunyo jong ka India
Ya ka jingbam smai jong Chief Justice ubathamai la panya jo President kari Ramnath Kovind ha Rashtrapati Bhavan. U Justice Bobdi Umi Bujli u Justice Ranjan Gogoi ubala shongthat nakakam nadu mensi ublay. Kiblay don lang man sakhi ka jingbam smai jong Chief Justice Shillong u Vice President kari M Venkaya Naidu u Menteri Rang Badu Narendra Modi u Speaker ka Lok Sabha Om Birla u Menteri Rang Badu Barim kari Dr. Manmohan Singh u Menteri ki Kampo Oyeng ka Sarkar India u Amit Shah u Nongilam Rangba ka Seng BJP u LK Advani bat kiwe. Kakam Shakri jong Chief Justice Bathamai Usharat Arvind Bobde kanne khat prabanai hado ba unda shongthai haka arphulai trik uyayong arhajar arphuwei. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ong ba ka dorbar parliament ka bamenta kan long ka bakongsan hado kata-kata namarba kan deiru ka dorbar ka ba arspa san phau jong ka Rajya Sabha bar haka jong ka por kalingku snem ka ba nyau phau jong ka jingbo ya ka riti sanchar ha India. Habai kiran mekinong pathai kubor haswa ban sedang ka dorbar telang jong ka parliament minhin kasngi Menteri Rang Badu ula ai ka jingero ka bakraw ya ka Rajya Sabha namar ka shim ya ka benta ka bakongsan ban bo ya kari India ha ka lenti jong ka roi ka par ha ka arphun ro tere unai wing ka India kan sarakhi kan mau burom ya ka jingdap nyau posnem jong ka jingpen ko bor ya ka ri da ka riti sanchar ri la jong lani ka Constitution Day. Laban pen kan mau biang hang ni bala pediang ya kariti sanchar ri la do ha ka arphun ro tere unai wing khat khandai spa sab khandai bat mentau snem kaladap nyau posnem pura Menteri Rang Badu ong ba kariti sanchar ri ka dei ka kitab ka bakedop ka ba penne ya ka jingalong ka wei ka ba kentiu ya ka buram bat ka jinga iet ha ka ri ha preng ki jinga pher ki ba bon jat bon rukom. Ka Sarkar India minhin kasni kala penbena ya ka Bharatiya Poshan Krishi Kosh ka badai ka skim ban penklan ya ka jingrap ya ki jingthung ki ba bonjan khnang ban pen kharoi shisho iki jat jingbam ki bataimet ka Sarkar ka angngot baling ba ka tai ka program ansala ban penduna ya ka jingsitong ba jingpang jongki kinthai ba khna namar ka jingbam biang ya ki jingbam ki bataimet ka Menteri jong ka Sarkar India ka bapet ya ka tanat ki kampan roi na ka banta ki kinthai be ki khinna ka Smriti Zubin Irani kala banjur halor ka jingnan kam ban penya soalang ka wei ya ka kamrem bat ka jingpen mi ya ki jingbam bataimen khnang ban kot pan khia ka ri baro ka wei kalau ongru ba ka Sarkar ka le ka babhatam ban khmi ya ka jinge namar ka jingbam biang ya ki jingbam ki bataimen ka jingpen biang ya ka ombam umdi bar ka jingkho jong ki jakalet bar Nalor kata ke Irani kala ongru ba ka jing penet jing mot jong ka Sarkar India ban penbiang ya ka jingnan kam ban tei ki jakalet bar ki ba khoj kala wan rashi sha ya ka jing pen khlan ha ka bai dei ba ka kot ka khia kerpang na ka banta ki kinthei bat ki khna Vice Chairman jong ka Niti Ayog Dr. Rajiv Kumar minhin ka singi ula pelat ya ka kaipot halor ka jing penbiang ya ka trei ka kta na ka banta ka kot ka khia ha ka India ka bathamai haba ai jingkiran ha ka ka singi Dr. Kumar uong ba ka jingpen biang ban khmi ya ka kot ka khia da ka ba play ka Ayushman Bharat ka dei ka ka ba ampat la ban batai menta hendrei ya ka jingjop jong ka ansala ban sakhi na kiliang ki babon uong ba ka India ka don ya ka thong ban penbiang jingko jingkhia na ka banta baro kinong song snong hakikerdan ki ba pher ulai thuru bala shim kongsan ban penyare ka kam shakri hakilat ya jingpang bat ban trelang bat ki pat ba baro ya ka jingrakhi lekmen ban pendon buram ya ka All India Cooperative Week ka ba hnri phunriu an sapan kot ha ka rukom ka ba isangkon hatura police parade ground lashai ka sngi ka arphotre unai wing 8000 ka khandai ya kanila pentip do registrar jongka Cooperative Society ka Sarkar Meghalaya ya ka program la penya ka office trekam jong registrar Cooperative Society ka Sarkar Meghalaya da ka jingetre lang bat ka Meghalaya Cooperative Apex Bank Limited bat baro ki kinhon cooperative ki badan ha kani ka jilla kaladan ro ka program jingpen inam bat ka jingdi ki tiar gitar bala penmi da ki Cooperative Society ki ba pher Hakasngi penha perdano yakni ka program ka basitayo an sadan langru Menteri Rang Ba ka Sarkar Meghalaya u Konrad ki sangma kum ukongsan
Katu kini ka kubor kelakut bakalawan shpina ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ha kapor prabaje ninya so ka Delhi station na kabanta ka kubor ha ka ktin Hindi ban penbut ka kubor pareng ha kapor pra kat san minin. Kini ka All India Radio Shillong.